Te nga sngewkwah ban ïathuh hapdeng jong phi ba ka jingïaid lynti ka jong nga kam dei kaba dang mynta shi bnai ar bnai. Hynrei ka jingïaid lynti ka jong nga ka la long mynta da ki phew bnai bad la jan shi snem tam nga la ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong nga ha kaba ïadei bad kane ka politics bad ha kaba ïadei bad kane ka election 23. Hynrei hooid ka suki ka jingtip bad ka jingpynithuh namar ki don ki daw, ki don ki daw. Namar ha ka por kaba ngi la seng ïa ka Voice of the People Party, mynta la jan shi snem tam, hadien ba ka Voice of the People Party ka la mih pyrthei na ka liang jong ka sorkar MDA ba la ïalam da ka NPP bad kumjuh ruh da ka UDP lem bad kiwei pat ki seng, ki la pynmih ïa kawei ka notification ha kaba ki la khang ïa ki nonghikai ban ïadon bynta ha kaba ïadei bad ka politics. Bad haba ka la mih kumta, na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka party ka jong ngi, ngi la pyrshang ban ïakynduh ïa u Chief Minister. Ngi la ïakynduh ïa u bad ngi la ai ruh ïa ka memorandum na ka liang ka jong ngi ban pyni ba kane ka rai bad khamtam kane ka order lyngba ka notification lyngba ka Government of Meghalaya hapoh ka jingïalam jong Conrad Sangma ka long kaba bakla. Ngi la pyni shibun ki daw ban pynksan ïa kaei kaba ngi ngeit ba kaei kaba leh ka sorkar ka long kaba bakla. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam mon ban sngap ïa ka jingpyni ka jong ngi bad ka la kuman bad ka la sngap jar bad kam kwah hi ruh ban pynkylla ïa kata ka notification bad ki la kren shai ruh, ki ong ba lada phi kwah phi lah ban leit sha ka aiñ. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong nga, ha kaba khatduh hi ngim don da kawei pat ka lad. Hynrei ngi la leit bad ngi la file ïa ka writ petition hapoh ka Meghalaya High Court ban challenge ïa kane ka notification ba la pynmih da ka sorkar. Bad kane ka la shim por da ki bnai ki bnai, kumba san ne hynriew bnai ka la shim por. Bad dei ha u bnai December 5 tarik ba ka Meghalaya High Court ka la pynksan ïa kaei kaba ngi la ong ha khmat jong u Chief Minister, u bym shym la treh ban sngap, bad ha juh ka por ruh hapoh jong u Education Minister bad wat u Deputy Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi. Ngi la ïoh ïa ka jingjop bad dei hadien kata nga sa long laitluid ban mih shakhmat ban pynbna ïa lade officially kum uta u kyrtong jong ka Voice of the People Party nangne napoh Mawlai. Kata dei ka jingïaid lynti. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ka jingpynbna ka jong nga kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party ha ka 6 tarik, nga ïoh ban pynbna halor jong ka jingjop pyrshah ïa ka jingkhang jong kane ka sorkar ban khang ïa ngi kum ki nonghikai. Ka rule bad ka kamram kaba u nonghikai u la leh, kane ka sorkar ka la klet noh. Phi, ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka jylla, 51 tylli ki snem, wat ïa ka jingpynïoh ïa ka jylla ka jong ngi, lymda dei ba kita ki nonghikai ha kita ki por ki mih shakhmat ban ïanoh synñiang ha kaba ïadei bad kata ka jingïakhih ka jong ngi ban ïoh ïa la ka jong ka jylla, nga ngeit skhem ba kata ka jingïoh jylla ka jong ngi kan nang shim por. Bad ym tang kata, ngam ong ruh pat ba dei tang ki nonghikai kiba la mih shakhmat, hynrei ha kita ki por ki nongsait aiñ ruh ki la mih shakhmat ban ïanoh synñiang, ban ïa ai kti kadiang kti kamon, ban ïakhih ban pynïoh ha ngi ïa la ka jong ka jylla ha u snem 1972. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh lehse wat ym sngew ei, lehse ka sur ka jong nga kan kham jem, namar ba ka don ka jingbiong khlieh bad ka jingdait ha u ryndang bad ka jingjyrhoh. Te phin ym sngew ei lada ka sur ka jong nga ka long kaba jem, ïaishah bad nga. Te hooid, shuwa ba ngan ïaid shaphrang ruh, nga sngewkwah ban wanrah ïa kane kawei ka khana kaba don ha ka jaitbynriew Greek. Bad nga sngew ba kane ka khana ka ïahap bha bad ka jinglong jingman ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ha kine ki san snem kiba ngi la ïoh ban mad hapoh jong ka jingïalam jong kane ka party NPP bad ka UDP. La ong ba lyngba kane ka khana jong ki, ai ha ngi ïa u syiem uban synshar halor jong ngi. Hadien katto katne por, U Blei u la jubab ïa kata ka jingpan bad ïa kata ka jingkwah ka jong ki, bad u la pynhap da u dieng sawdong na jrong ha kata ka pung. Bad haba uta u dieng sawdong u la hap, u la pynkhih ïa kata ka pung baroh kawei. Te kine ki jakoit ki la peit, ki la khmih u syiem ïa u ba U Blei un ai hapdeng jong ki. Ki la peit. Hadien katto katne por, hadien katto katne kynta, Ka um ha kata ka pung ka la jai jai, bad uta u dieng u la per hajrong jong kata ka pung. Katto katne por ka la ïaid bad uta u dieng u la sangeh, u la jai jai. Te ki la peit u Syiem ïa u ba kumne, u bym nang ban kren, u bym nang ban leh ei ei. Katto katne por ka la pynshlur shuh shuh ïa ki kita ki jakoit bad ki la tur shajan. Bad ha kaba khatduh kita ki jakoit ki la kiew syndon halor jong uta u dieng sawdong. Haba khatduh kine ki jakoit kim sngewhun ïa uta u Syiem ba U Blei u la ai, bad ki la dawa na u Syiem ba un ai ha ki da uwei pat u syiem. Hadien katto katne por U Blei u la jubab biang ïa kata ka jingpan bad ka jingkwah ka jong ki, bad u la phah pat ha kane ka kynti kaba mynta ban long syiem halor jong ki da ka thring, ka sim thring. Te kane ka la wan ka la hiar hajrong jong kata ka pung, bad hadien tang katto katne por kane ka thring ka la sdang ban pyndik ïa kita ki jakoit da kaba ka pyrshang ban buh ïa ki, bad ka la pyrshang ruh pat wat ban bam ïa ki. Te kaei kaba nga kwah ban ringdur hangne ban pynsngewthuh ha ngi, ban pynsngewthuh ha ngi kaei kaba jia ha kine ki san snem bad wat ha kita ki phew snem kiba la leit noh haba ïadei bad ka synshar khadar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Nga ïohi tang kane kawei haba nga peit ki nongsynshar ki jong ngi, kam pher na kata ka jingïathuhkhana jong ki Greek. Namar nga ïohi ïa kita ki nongïalam ki jong ngi ha kaba ngi la jied ïa ki ba kin leit hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ, ba kin leit ban ïasaid ïa ka jingeh kaba ngi mad kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla, ban leit hangtei ban ïasaid na ka bynta ka jong ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long ba khamtam ha kine ki san snem kiba la leit noh, haba ngi peit ïa kita ki nongïalam ki jong ngi, nga ong kim pher na uta u dieng sawdong uba U Blei u la phah hapdeng jong ki jakoit. Namar balei? Haba nga ïohi ïa ki hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ, nga ïohi ïa ki tang kum ki dieng sawdong. Namar kim shym la ang ïa ka shyntur ban kren ïa ka jingshisha, kim shym la ang ïa ka shyntur ban ïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi, bad kim shym la ïasaid ruh pat ban wanrah ïa kita ki aiñ ki ban ïada bad ban pynmyntoi na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad nga ong ruh pat ïa kane kawei, lada ki long tang kum u dieng sawdong ruh dang biang, haba kim kren, kim leh ei ei. Hynrei kaba sngewsih ruh pat haba nga peit ïa kine ki nongsynshar ki jong ngi, kine ki nongthaw aiñ ki jong ngi, kaei kaba nga ïohi ka long ba ki long ruh pat kum kata ka thring ban pyndik, ban pynwit, bad khamtam lei lei kaei kaei kaba ki leh, i kumba ki kwah ban klun ruh ïa ngi bad ban pynïap ïa ngi u paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi ïohi haba nga peit ïa kita ki nongsynshar, ïa kaba ngi la ïohi bad ïa kaba ngi la pynkup bor ïa ki ha kine ki san snem kiba la leit noh. Te ka jingkylli pat kaba ka poi ha nga ban pyrkhat, balei ka long kumne? Na ka jingpeit ka jong nga, nga sngewthuh ïa kane kawei. Balei ka synshar ka khadar ka hiar dor haduh kane kane ha ka jylla ka jong ngi? Ka daw ba hi na ka liang ka jong nga kaba nga ïohi ka long ba ha kine ki sngi kiba mynta, haba ngi kren ïa ka election, haba ngi kren ïa kita ki kyrtong kiban ïakhun ïa ka election, na ka liang kiba bun, na ka liang kiba bun ki ïohi ïa u kyrtong, ki ïohi ïa u kyrtong bad ki ïohi ïa ki MLA ym kum kita ki nongthaw aiñ, hynrei ki ïohi ïa u kum uta u nongsam jingsam. U la sam skim shuwa ba un long MLA. Bad kata ka pynkulmar, bad kata ka pynbakla lut haba ïadei bad ka synshar ka khadar ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Shuwa ba phin mih, shuwa ba phin long, phi hap long uta u nongsam jingsam. Bad kata ka pynbakla, bad ha ka por kaba nga rai ban ïakhun ïa kane ka election, don shibun ki bym ngeit ïa kane ka nongrim kaba ngi jied ban ïaid haba ïadei bad kane ka politics, haba ïadei bad kane ka jingïakhun ka jong ngi ïa kane ka election. Bun ki pynduh mynsiem bad ki theh pynjah ïa ngi bad ki ong ba ban ïakhun election khlem pisa phin ym poi shano shano. Hynrei na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party pat, ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem ba ngin poi sha ka thong. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kine ki 10 bad 12 bnai, bad khamtam lei lei ha kine ki khyndiat taïew bad khyndiat bnai jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi ïohi ba ki don ki dak ki shin kiba pyni ba ha kane ka nongrim kaba ngi ïeng, ngi lah ban poi sha ka thong. Bad halor jong kane ka nongrim, lada ngi poi sha ka thong, nga ngeit bad nga tip ka long ka jingkyrkhu, ym na ka bynta ka jong ngi, hynrei na ka bynta u nongshong shnong bad u paidbah jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka Voice of the People Party, haba ka mih pyrthei, haba ka wan shakhmat ban tyrwa ïa lade ha khmat jong paidbah, kam wan khlem ka nongrim kaba skhem. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi don ïa ka nongrim. Haba ngi wan ha khmat jong u paidbah ban tyrwa ha u paidbah, ngi don ïa ka nongrim kaba skhem. Bad ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng, kam dei kaba eh ïa nga bad ïa phi ban sngewthuh. Bad ka nongrim kaba ngi ïeng kam dei kaba bun. Hynrei ngi don tang ar tylli ki nongrim haba ngi wan ha khmat jong u paidbah. Bad ka dei kane kaba ngi kwah ban pynlong doh long snam ha uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka Mawlai constituency, bad ha man uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka nongrim kaba nyngkong, kaba long ruh kum ka thong na ka bynta jong ngi kum ka Voice of the People Party, ka long ba ngi ngeit ha kata ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar na ka liang ka jong ngi, ym don da kawei pat ka lad ka lynti. Dei tang kane kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba u paidbah u la angnud baroh shi katta. Ngi la ïohi ha wat ha i kyrta i jong nga, iba ka kyrta ka jong nga mynta 43 snem. Nga la ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong nga na kawei ka snem sha kawei pat, haba la poi ka samoi election. O, ngi la shongshit, ki la mih ki political party, ki la mih ki jingkular na ka liang ka jong ki. Bad ngi kum ki paidbah bad kum ki nongthep vote, ngi sngew ba haba la poi ka election, haba ngi ïohsngew na kawei ka political party sha kawei pat ka jingkular ka jong ki, ngi sngew teng teng sngew ba kane ka jingkylla kan wan noh kane ka khep kaba mynta. Hynrei ynda la kut ka election, kumba ong ka ktien phareng, back to square one. Kumjuh shi kumjuh. Ynda la poi biang kawei ka election, sngew kumba kan wan biang ka jingkylla. Hynrei ynda la kut ka election, kumjuh shi kumjuh. Bad dei namar kata ka daw na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong, ngi donkam ban bthah ïa une u kynjri uba long kumta, uba shu pynbieit ïa u paidbah, bad ha kaba khatduh u paidbah u long kumjuh shi kumjuh. Balei ha kine ki sngi kiba mynta, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, ha kine ki 10 bnai bad 12 bnai kiba la leit noh, kam long kaba suk wat tang ban ïoh ïa ka jingshaniah bad ka jingkyrshan na u paidbah. Namar u paidbah u la shah pynbieit, u la shah pynthame na kawei ka por sha kawei pat ka por. Bad dei namar kata ka daw nga ngam kynnoh ïa u paidbah. Ngam kynnoh ïa u paidbah. Namar ka daw ba hi ka long kita ki political parties kiba la leit noh hashwa, bad kita ki kyrtong kiba la leit noh hashwa, ki la shu lehkai ïa u paidbah, ki la shu pynbieit ïa u paidbah. Bad dei namar kata ka daw ka long kaba eh ïa nga bad ïa ka Voice of the People Party haba ngi wan ha khmat jong u paidbah. Ka shim por ïa u paidbah ban sngewthuh. Namar u paidbah ym long kaba suk ban shu ïoh noh ïa ka jingshaniah kumto. Hynrei ainguh ïa U Blei, namar ha ka jingïaid lynti ka jong nga mynta la jan shi snem, nga sngewthuh ba u paidbah mynta u phai khmat sha ka Voice of the People Party. Bad u paidbah u ïohi ïa ka jingthmu kaba bha kaba don hapoh jong ngi kum kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad nga ainguh, bad nga kyrmen ba u paidbah nongshong shnong jong kane ka Mawlai constituency un ai ïa ka jingkyrshan kaba tylli tyllon ha kane ka kynti kaba mynta. Bad nga da kyrpad bad ka don ka jingngeit ruh ba u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai un da pynjop don burom ïa ngi kum ka Voice of the People Party. Hooid, haba ngi ïaid sharum shaneng, haba ngi ïaid sharum shaneng, kiwei pat ki political parties ki kheiñ troiñ ïa ka Voice of the People Party. Khamtam ha ka por ba ngi dang ha ki social media, kumno ba kita ki political party ki kam bad ki ong ba kane ka khep kaba mynta ngin synshar hi ma ngi tang marwei. Kata ka dei ka jingkob ka jong ki. La mih sa kiwei pat ki political party ruh, o balei ba tang katei ka political party kan kob. Kine ruh ki la mih shakhmat ba ki ong ba kane ka khep bad ka kynti kaba mynta ngi ruh ngin synshar tang marwei. Hynrei nga nga ong, nga ïohi tang kane kawei, ba kane ka khep kaba mynta ruh, kane ka election 23 kaba mynta ruh, da long 500 ba long ruh, kan ym don kano kano kawei ka political party kaban synshar hi tang marwei. Nga la ïohi lypa ba kan dang dei hi ka fractured mandate. Ym don kawei ruh ka political party ba da lade ka lah ban synshar tang marwei. Bad na ka liang jong ka Voice of the People Party ngim nud ban kob kumba kob kine. Ngam tip ki don la ka jong ka jingkheiñ kaba lehse ha ki por kiba la leit noh mynshuwa kata ka jingkheiñ jong ki ka beit. Ka jingkheiñ jong ki ka beit. Hynrei nga tip ba kane ka por kaba mynta ka jingkheiñ ka jong ki kin kheiñ katno katno ruh kin ym ïoh ïa ka jingkheiñ. Namar balei? U paidbah u la stad, u la tip bad u la sngewthuh mynta. Bad nga nga don ka jingngeit ba kane ka khep kaba mynta kan wanrah shisha ka jingkylla sarong. Namar balei? Namar ngi ju ong lada dei ba ngi jied hi da lade ïa lade, lada dei ba long ban shu nominate ngi nud ban kop. Namar ngi la sngewthuh lypa ba ngin jop. Hynrei kam dei, kam shong ha ngi, kam shong ha nga kum u kyrtong, hynrei ka bor ka shong ha phi u paidbah. Dei namar kata daw na ka liang ka jong ngi ngi buh ïa ka jingshaniah ha phi u paidbah. Ka shong ha phi u paidbah ba nga ju ong kane. Kat shaba nga leit nga ong ka jingkylla kan wan. Ka jingkylla kan wan. Ym dei lyngba ka Voice of the People Party. Ym dei lyngba jong nga kum u kyrtong jong ka Voice of the People Party. Hynrei ka jingkylla kan wan lada u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai u kwah ïa ka jingkylla. Bad ha kane ka kynti kaba mynta nga ïohi ba ka jingkylla kan wan. Namar kat shaba leit kat shaba phai nga ïohsngew ïa ka sur jong ka jingkylla hangne ha Mawlai bad wat sha kiwei pat ki constituency kiba ngi lah ban pynïeng ïa ki kyrtong ha kita ki jaka kiba ngi lah ban sei ki kyrtong. Namar kata daw na ka liang ka jong nga nga shu kwah ban wan ha khmat jong phi paidbah ban pynsngew ïa ka nongrim kaba ngi ïeng. Nga ong ïa phi ngi don tang ar tylli ki nongrim. Kaba nyngkong ka dei kata kaba ngi ong ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Namar ngi sngewthuh na ka liang ka jong ngi lymda ka synshar khadar ka long kaba khuid, lymda ka synshar khadar ka long kaba hok, lymda ka synshar khadar ka long kaba beit, kan ym don jingmut ba ngin ïakren, kan ym don jingmut ba ngin ïakhih ban ïamih ha surok ban dawa ïa ka hok. Namar balei nga sngewthuh ba ban pynbeit ïa kane ka jylla ka jong ngi, ban pynbeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka dei beit tang lyngba ka synshar ka khadar. Namar balei nga ju ong ïa kane kat shaba leit, lada ka beit nangtei na jrong kynmaw ka beit thoiñ shaduh shapoh. Hynrei haba ka kynriang nangtei na jrong kat nang poi shapoh katta ka nang kynriang. Te kaei kaba ngi i ha kine ki sngi ba mynta, kat shaba phai kat shaba leit ka don beit tang ka jingkynriang kat shaba ngi phai. Te ka por ka la dei ba ngi donkam ban pynbeit pat ïa ka synshar khadar khnang ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ka nongrim kaba ar kaba ka Voice of the People Party ka ngeit bad ka ïeng skhem ka long halor ban ïada ïa ka hok, ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi haba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, ka ktien ka thylliej, ka rukom im ka jong ngi, ka jingngeit ka jong ngi, kita ki dei kiei kiei kiba ngim lah ban ïapeiñ lano lano ruh. Te kine ki dei ki ar tylli ki nongrim kiba skhem ba ka Voice of the People Party ka ïeng. Hooid phi lah ban ong ki don tang ar tylli ki nongrim, hynrei da phi pynleit jingmut bha ki jingeh imat, la ka long ha ka pule ka puthi, la ka long ha kam rep kam riang, la ka long ha ka tourism, la ka long ha ka ïoh kam ïoh jam, ha kino kino ki bynta kiba phi phai, lada phi ïit kine baroh ki snoh ha kine ki ar tylli ki nongrim, ka synshar khadar kaba khuid kaba suba ka long tang ma ka ka lynti ban pynbeit ïa kine ki jyrwat jyrwat bad ki jingeh kiba ngi imat ha ka jingim bad ka jinglong jingman jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi kaba ngi ïoh mad na kawei ka por sha kawei pat. Hooid na ka liang jong ka Voice of the People Party nga ju ong ïa kane, ka jylla ka jong ngi ngi la ïaid ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba 51 snem. Ngi dang shu dap 51 snem ha une u January uba dang shu leit kum ka jylla. Hynrei kaba sngewsih pat ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, haba ngi la ïaid ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba 51 snem, hynrei kum ka jylla kam don kaei kaei kaba ngin sngewsarong ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.